Kajing ile kai football kabala penya da ka NPP Roy block henden kasngi kalong ka basong shet hapadeng kajing 1 point jong upat ba balian ba ha kajing 1 sakhiru jong uba lan US imlia ubade uwe ni kiting shop ki plem khasi ha kajing ya don ru jong iba garlanding sun ubade uwe ni ki samlarang ba ubalami ba banyara bankantiyo ka than lang ba ki kam no asin yang jong u nangta uba S langra ba Amit Singha ki bade ki officer in charge ka Roy PIC urang bashnong kashnong nongra uba pidkhar ba kiwe kajingi le ka hekani kasngi laban ong makalong kum kajingi le ka kiwe pat ki jaka ki bala kio bha hakiru komi le ka da kajing debet jongki rangi le ka JCB football club bat ka new football club bat hakabakha duo kinong penyat ki lahap ban penlong no da ka tie breaker bat ka new FC kalala ban job bat bandrung sundan ka final jong katika tournament. Just like